Hadin baga Khasi Student Union Nongpo Circle kalayo ka jing ujor na kaway ka longkami ka basyong basa hagasnong Umden Manipur Haribho District halor ka jingle authority ki nongtre jong ka civil hospital nongpo ya ka te longkami ka balalet ban kha klong ha ka te ka hospital halor ki te jingle authority ki nong yalam ka Khasi Student Union Nongpo Circle hapo ka jing yalam usamla resort lapang assistant secretary lember ki dekhot negasngi kilalet bane kendu ya ka medical superintendent jong ka civil hospital nongpo ka Dr. Dibla banwat ke jing shisha halor ka te jingjia habakran sekilat patai khubor na kaliang unong yalam ka KSU Nongpo Circle usamla resort lapang assistant secretary ulai thu ba ka ha ka jing yakran bat ka MS jong ka civil hospital na kaliang ka te ka jaga sumar kila penlong ya ka jing tokit bat lab bakala don ka jing bakla na kaliang ka jaga sumar bat ka MS jong ka civil hospital kala koloi ban pediang ka te ka jing bakla bat kila airu ya ka jing sumar ya ka te ka longkemi ka KSU kala kentu ya ka civil hospital nongpo ba ka dei ban pikir bha haba sumar ki bru om daga bale torti namar kala banwara ya ka jing ya kinong sha sumar kumban supentip ha ka shipho trigu jumang ka te kolongkmi ka basyong basa ha ka snong Umden Manipur kala lej ban sumar ha civil hospital nongpo ban kha klung bat kalayo ban mi ha ka khasau trigu jumang ban lej phai pat shalayeng kabas ngeulungo pat tang hadin ka to ka nesngi baklami na ka te ka jaga sumar ka te kolongkmi kat ba kadang lej sabar lami penban ukan phat ba penon kam ha ka por bas sumar ya ka tagasni na kaliang ka kasis ganyan ng hospital ni wanang ni civil hospital adin de jingyo ujor ni na iwi longkmi basong basang ti ha Umden ka jing ujor ban yon hi kalong ba adin ba ilawan ban kaklung ni po civil hospital nongpo kaladan ka jing le torki na kaliang jong ki nong trehang ni jing le torki kalong ba adin bala dap ban mi na hospital jing tin jing kaklung jong ni ilami ilale shing ba adin atri duna ila dan ke jing stom ke jinggot akaba kaladan ka jing jago akapor belik penji dan kaliang jong i ila ujo seng menhin dan kaliang jong seng ruk marmat lawan hinen hi kesing ni ni kendu ilong tre jong hospital tadi ngejong jong seng hinen nomor bakade su blai kaliang jong seng minum kendu ya ki long tre ni dan tangi lawan yang takasni pat milayo pat kendu ya di medical superintendent jong ka ni hospital kendu ro mila hak ka berkas i kendu ka i kemecho ya kaliang jong iru ila kubur ya kene di kopi jong ki long tre jong na hospital pat mila kerpat ki motor jong nasal ba kinle ka patinge ba kaliang jong iru ila kubur ba kinle ka patinge air ko disnen nak punta de kinong kai torki la kanta de ke jong jong nokri ila kerpat ni kinong kai jong hospital ba kin air jong lot sang ba jong tesap na pa ki nokmi ka kerwo ko na kaseng ka pha kalong na ka sinen yang kalong ba kini meja su kini jingja nang ni sukmat ba kung kaseng ta ngilap yang Iwan bangsa sit bakin lero di sejam sebagainya.